Shubor nakaslem jong unong san hima. Uwe u transformer u badan ha kasnong mau kerwat ula kalalong kum kapung ha kaba kaladap da ka bat up jingma kipat ba nong shong shnong khamtam ki khalung khna ki bayat na kanika jaka halor kanika binta na kalyang kaseng samla jong kasnong mau kerwat ha ka jingalam uba kitbor sing lingdo u president uba kitkhia nongbri uba downing marwin uba one kitbok nong kendri publicity secretary jong kaseng samla shnong mau kerwat Kila penpau ke jing ngau diau da ka bakentu ya ka MEPDCL bakande banle AA Mardor ya uniu transformer banum up hadu bakanda ja ke jing penmensau ni ja AA ke jing ngau si ya ki pat ba ki bayan bayeng lengba kani galinti Di ngidon menta hak ni ka jaka naka seng samlash nong mau kruan hadin bangilayo ya ka jing complain mo ya ka jing ujor na basyong basa akan ka dong po snong makruan halor ka jinglong jingman jong kani ka transformer hang ni hakba nakaliang jong ka snong makruan kalalit ban ai da ka jingtho hang te po ni ECL office ngadu ubenai February bat hakata ka jingtho la batai bha la mention bha ya ka jington kam kerki ban shna bhano ban le bhano ya kani ka transformer hang ni namar ba kabu jingma ya kinong le nongwan ting le sya le up nadu jong u benai feb na kaliang jong kasnong hnrai hadu menta wat lada tu kasingi na kaliang jong ki breu na po ECL kelawan ban jurep hnrai kila sekolah teketin bakin sala ai no mardor hnrai kayong sa akum ne bat kadon kajing bethai man kapor hakani ka jaka bat kajing bethai ke bajur kala jia menen kamit don bok bak hendak kono kajing jia ke baskusi kumtangi mak syuban up nak keleng yang seng samla ya kata kajingwan jong pi napok ke department ECL ban maramot ani ban shna ya kene kajing dawa jong kasdong ban pintiu kham hajrong mo bakanam don kajing thut ban le bhai kene kajaka namar kene kajaka baki bir ki yat ki yeng om tang makakta ya kajing dulat man kapor kajing om don light nrai kalakta ru kapenma pensong siru ya kinong let nyangwan ti hakene kapor kidon kene ki para marjan hang ni basyong basa hang ni kin batai bha mo ya ka jinglong jingman jong uniu transformer hang ni dengan kerpat ikini ki basak marjan nak ni thu ya ka ai ke balajia ka kini singi khamtam menen met ni basak sini kadang kalong ba man ka por ka jingtia kalong ba ka jing ni blaj ka jing thai ka mesin da slap ka ba kon santam ka ba matam kalong met karang kat haki khandai biji khna steng me nangwan na po silong hakalenti ka bangalet siang penarang kat kidon ki khna arnut ki bayan ka ne kalenti ta haju por ngarong awan haju por ngawan nasor ngawan rakali haka por shwa bangan tam khandet de kane kalong ba kadon kicing thai ke khai ban me hadu ba kala pensu jer ringi ki bayat ki bayang boro sidong sunistan sidong sini te takadaun na kapor si kapor nila syaj karpat hi kat ki bawan ban jingo ekne mesin kum ki bari lineman kum ta ki badan hangning lai oman kapor ba lai syukur pat iki na kapor si kapor ba kalong ba ma na mar ba kane kalenti ki basa ki basong sini ki khamtam ki khna rit ki bolong ke badang rit ki boleh school ki bayat na kane ko ke ba ya kenduk lang ba kane mesin nang ne kalong ke ba ima ba maladah kapor badan laj ngam farai da banginut banjang gumne ru kane caka ke badan gumne tinggal ai kerpat na kapor si kapor bat ngilai cu iru kata kajing ke ban secia kum kine ki jing ke ba mata ma jing em jungi khamtam kalaj ki boleh ima ba khamhe ke mesin gumne te ka ba khangsan ki bon mit pen kendet ini ki basa sine kalong badalong kumnu ru ngin mala suban sap khlam da ai gumne da ne kum khlam da khndo sang samla na kasnong bane tho lang kini jing jungi hang ne hadong ni te tang kita hi ngi kerpat na kaliang sa office ne mono bade ban pek ya kane ka bade gumne kamot bakin subha bane arab kham kloi khnang bangin laj nakama kaman saw hakane kacaka bangidon ti kumba phi i menta uniu transformer hang ni lalong kapung dok ha ni kop syuk bakade ka jaka ban bu mo ti bar khot baka khlan ba ka karen ha ka tikat nutam gini ki ba pek kini ka line mo ba pek ya ka ECL so thu ba ya kata te balai gi syu kumne balai ngim le ai mardorno lani pin syu up hadu mandaja ginja baskusi tindak kaliang ka jungi nak kaliang kita kemas tong jo kasnong kumbang laong meneng labu dak jing kerpat dak jing tho timentaru ikirpat biang lakalong yu engineer lakalong yu SGO bapet mo
ya kini kejaka kejungi ya snong kejungi ba phla ai mardor no kibon ba kham halor let's say kin sim kya ne kam kai dengan suyap pet kai ni mak syuban up ni kwa pin repair mardor la kalong la syai ni kini kiat ski nang ba kanembuk jengma yang ni pi kini kejaka ni kini kejaka basyong mo kam don kanalak ba paka kumtangi kerpat phla ai no mardor ada jak ai kejing jak bas ku si kajing ba klik kendai kejong pi ngim kwa ya kata ba ingat scam ba phla no mardor ni kerpat rit ya pi ngim penram ngim ong kumnu ring syukur pat rit ya pi ba phla ai no ba ada phla ai let's say ni hap ban perkhat de we pat tak krenti mo khnang ba kanlong kajing ada ya kipat yang snong jong ka snong kajongi ba di kiwe kum ju bayang nak ni kalenti Yesko bah skap lem jing kerpat kijongi nakaliang jong ka snong nakaliang jong ka sang sama snong kajing thok ai ndu benai feb kum tasko bah le ai no mardor khnang ba kanam don kajing jia bas kusi tangin ikin tin ki ba kindiat